Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki kertong lembat kinong kersan ki jongki na kisan pu khandai tri ki constituency kelas dang banya Kenya dia katnu ki la banyo iki vote hadin ba ka jingji iki nong thau an sha ka yung dor bar thau an ba khatwe jong ka jila kalapoi sha ka bakut ha ka arpunyo tri urempang arhajar arpulai ya ka bok nu sep jong ki lai spa lai pu khandai ngot ki kertong na kisan pu khandai tri ki constituency ladap ban khang di ki pat ba ha ki kor thap vote Bat ansatip ya kita kisan pukandai ngut ki MLA batamai hak artarik ulabayar arhajar arpulai. Watla kadang sa sabun kentaban poy siya ka jingnyaw ya ki vote handray kumba ka julong karukam ki kertong ki badan kham hak hamat hak jingya kun kilas dang ban ya Kenya dia katnu AA ki la ban yo vote na kitu ki balawan thap. Watla kalong tangkum kakam bernya handray kani ka jingken jing dia lalum na ki polling station baper ki badan hak ki constituency. La kata ka jingken kan yahap ni em bat ki vote ki badan haki EVM ansatip syai kedar hak artarik ulaber arhajar arpulai.